Ka kitab Ujoel kelenong kebaar kedekot kebaar pupra haduk belai puar ke ongkum ni te kan cia hadin kata bangan the buk yalau munsim halor kadok barak bat ki khon shinrang bat ki khon kan thai jopi ken yathu lepa kita men jopi kin pho sniu ki jing pho sniu ki samna jopi kin yo I ya ki jing ithu pau bat halor ki shakri shinrang bat halor ki shakri kan thai ngan the buk yalau munsim ha kita ki singi bat ngan pen I ki jing phla ki beneng bat ka khando kasnam kading bat ki rishat dem ya ka singi on pen kala jing dum bat yo benai kasnam haban sawan kata ka singi ba krau bat ba iting jong trai te kan long ba uwei baro uba khot kerpat ya ka kerteng utrai on pen em ya u na bau lom seyon bat ha Jerusalem ken long kita ki balaj em kombau trai ulaong bat hap deng kita bala pensa kita ya gi bau trai